palat nga shu sih um mala. Ngam sait khuid. Namar ba ka la ju poh palat. Surok shane de phi la tip hi. Ka long kaba jynjar to kata ta. Te mynta nga la poi ha shnong. Welcome back to my YouTube channel, ladies and gentlemen, family members, both boys and girls. Te mynta nga don hangne ha lynti ban leit sha Umsiang Maïong. Mynta la don kumba 9 shiteng 10 na. Bad na hap ïa i lyngba kane ka surok na Sonidan sha Umsiang Maïong. Poi ka phi ïa ka surok. Kane ka dei kata ka surok kaba nga hap ïa khurum khuram. Nangne haduh ha Mawlaho ka long kaba sniew. Na Mawlaho shaduh sha Pamlatar ka kham bha khyndiat, ngan pyni ïa phi sha ka video kaba kham sngewtynnat. Na Pamlatar sha dei lei ka sniew arshah. Jingni peit ka video kane ka sngi ma paralok. See you on the road. Ïa shah nga. Te paralok parajor, mynta nga dang shu kiew na une u op jong ka Mawlaho. Mynta ka lynti ban leit sha Pamlatar bad sha Shnah Umtyrkhang. Te mynta nga don hangne ha shuwa ban poi sha Pamlatar. Kane ka company ka dang pynïaid shai shai ïa kane ka jingtrei. Katno ka long kaba trei bha mo. Ngi ai khublei ïa kane ka company namar ba ka dang trei shai shai ïa kane kaba ïadei bad kane ka surok. Peit kane ka JCB ruh ka dang trei kam mynta. Mynta ka dang pyndap khyndew ïa kane ka arliang ka surok namar ba tang kumne te kam pynlong, hynrei hap pyndap khyndew shaduh sha Pamlatar kane ka surok. Te paralok, mynta nga la poi hangne ha lynti ban leit sha na Umtrai sha Umsiang Maïong. Mynta peit kane ka dei ka lynti ba nga hap ban ïaid, ka surok ruh kam lah khuram. Te paralok, mynta ngan dih um shuwa hangne ha kane ka um pohliew mo, peit ka jingkhuid. Mynta la don kumba 11 duna paralok. Sa tang kumba 20 minit te nga la poi hi mat shatei sha jaka ba nga trei. Ngin sa kynduh shakhmat mo. Te finally mynta nga la poi hangne ha ka jaka ba nga mut ban wan trei. Ngan kiew noh mo, khnang ba ngan ïoh ban leit phai kloi sha la ïing sha la sem. Kumba 11 baje 10 minit. Nga wan ïaid lynti 1 kynta 50 minit. Imagine ta ka jingjngai jong kane ka lynti. Hap bam noh da u kwai. Namar shane shit palat, kham pangat khyndiat ma. Paralok, hadien ba nga la dep ban trei kam kumba 20 30 minit, mynta ngan mih noh ban leit noh sa sha shnong. Sha la shnong ngan leit phai. Khlem jingkhuslai, khlem jingpyrwa. Ngan leit da kane ka favorite daling ka jong nga ma. Namar khlem kane ngan ym poi sha shnong. Te hadien kumba 1 kynta nga la ñiah ïa ka bike. Te mynta la thang ïong ka dur ruh namar ba pum pum mo. Te mynta ngan btah khmat shuwa ha kata ka um kaba mih na jrong maw. Phi. Te mynta la kham khuid khyndiat mo. Namar ba ka surok shane de phi la tip hi. Ka long kaba jynjar to kata ta. Te mynta nga la poi ha shnong. Bad kita ki tiar ngan buh shuwa hangne. Sait malu mala ïa kane ka bike mo. Namar ba ka la jaboh palat nga shu sih um malu mala. Ngam sait khuid. Namar ba ka la jaboh palat. Te ïa ka video ruh namar nga la sngewthuh palat. Ngin sa ïa pynkut noh. Ngan pynkut noh ha kane por paralok. Ngin sa ïa kynduh pat next video mo. See you. Sngewbha ban subscribe, share and comment.